ngidap da kajing sungkumen ka bakraw do kata-kata bangidon ni ka jing penbana baya ka phlim karam ngin sawan sa Jowai hapo district library haka arbusau bat ka arbsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arbusau arbsantrik jongni Julai hapo district library ha Jowai dan dan masusuo yan Pilak benar tetian yang hindi ka jing ke Jowai pi kanam kerla. Don pring jufile se vi klem yo ban pet sawan sha Jowai arsan bangidon ru ye jing angnut ban pen i ki districts bang ngin sawan pen i biang ru ha Shillong ngam tip lano tang ba kani kelong ka jing pentip ke jing angnut ru ka jongi ngai fila sha skor ba arsan trik district library Jowai ka shu kan long khatway ka ba RBG ka ba san bat ka ba news poa tran kerkui vi ngen se kendo koplesibun amen